India Meteorological Department, IMD, ha ka 4 tarik u Risaw 2023 ka la pynmih jingmaham na ka bynta ka jylla Sikkim, Meghalaya bad Assam. Ha kaba la kynthup ïa ka Sikkim ha ka Red Alert bad ïa ka jylla Meghalaya bad Assam la kynthup ha ka Orange Alert na ka bynta 48 kynta bad kane ka jingmaham ka la wan hadien ka jingjia shlei um kaba shyrkhei ha Sikkim. Ha ka 4 tarik u Risaw 2023 la don ka jingslap jur ba kynsan kynsan ha ki bynta ka pung Lhonak ha North Sikkim kaba la wanrah ïa ka jingshlei um ha ka wah Teesta ha Lachen Valley bad kane ka jingjia ka la jia ha ka por 1 baje shiteng mynstep bad kaba la ktah jur ïa ki jaka them jong katei ka jylla. Ha kaba ka jingpyllait ïa ka um na Chungthang ka la pynlong ïa ka um ban kiew 15 haduh 20 phut ha ki bynta them bad ktah ïa katei ka ktem shipai ha Singtam. Kane ka jingshlei um ka la nang sniew shuh shuh khamtam hadien ka jingpyllait ïa ka jaka pynlang um kaba la rong noh 23 ngut ki shipai nalor ki ktem bad ki kali. Ka jingïaleh ban wad bad pyllait im ïa kitei ki shipai ka dang ïaid shakhmat bad la ïoh jingtip ba 41 tylli ki kali ki la shah rong lang. Ka Border Road Organisation ka dang bteng ïa ka jingwad bad ïoh pyllait 80 ngut ki nongshong shnong. Ka wah Teesta River ka la rong noh ïa ka jingkieng ïaid kali Indrani na Gangtok District. Ka sorkar jylla Sikkim ka dang trei shait shait ban ïarap ïa ki nongshong shnong kiba la shah ktah. Haduh mynta ka ïaid ka ïeng na Sikkim sha Kalimpong ka la sahkut bad ki nongshong shnong ha Teesta, Rangpo, Singtam bad kiwei ki bynta kiba la shah ktah ki la shah bthah ban kynriah sha ki jaka ba kynjang ban lait na ki jingma. Ka tnat pule puthi jong ka jylla Sikkim ka la rai ruh ban khang noh shuwa ïa ki skul bad ki jaka pule. यो चाहिँ चुङथाङको, यो हेर्नु सक्छ तपाईँहरू, कतिजनाको त घरै छैन, आनुम सानुमको घर छैन, ए, आनुम सानुमको रहेछ तर केही रहेको छैन। चुङथाङ ड्याम यस्तो छ, केही पनि राखेन, सब गएछ। ऊ पानी तल कुद्दैछ, कन्ट्रोल रुम ऊ माथि छ।